Oh, na bynta ki longkmie ki jong ngi. Ba bun bha. Ki mei, mei ïeit, i kiaw. Kiba bun bha kiba donkam kum kine ki jait. Mut suh sopti patlun mithun ni ni to mut ha. Sdang phi na? Aha. Ngi don hangne kane ka dukan hangne hapoh Khyndailad kaba ki don ki jaiñ ki nep kiba bun bha hangne kiba phi lah ban ïoh ha la ki jong ki bynta. Te ka la sdang kane ka aïom tlang kaba kum kane kaba bun bha ki jingthied jingpet haba ïadei bad ki jaiñ ki nep. La ka long ki jaiñ sem ne ki jaiñ la itynnad tu jaiñ sem ba ba. Ïa i mei jong i bab te bad kiwei kiwei ngi la wan ïalam khnang kine ki longkmie hangne kin batai kham bniah kham tip bha ka long kumno. Te nangta sa pyni phi iwei pa iwei ki don ïa u hangne ki specialty. Lehse ka dor katto katne bad kiei kiei ba ki buh kane ka jaka khnang lada phi wan phin wan bad shi jaka phin ïoh lut ïa kiei kiei baroh khoit. Lehse batai batai phi na. Sdang nang. Kine ki jaiñ, kine ki long jaiñ stretchable, phi lah ban suh gown, phi lah ban suh sopti khyllung. Okay. Ki long stretch, ki long ki jaiñ kiba jem dor ruh, kim da dei kiba tad dor, oh, kim da dei kiba rem. Ba rem. Nangta phin ïoh kine ki jaiñ suh blouse ruh kum kine ki butter crepe, ki georgette. Kine ki lace kiba suh ha ki, mo, ki jaiñ suh sopti thoh, sopti thoh, ki bridesmaid, kito. Nangta ki net phin ïoh. Ki bun ki variety phin ïoh. Ki dor ki long kumno kine? Ki dor kiba biang beit, ki dor ngi ai beit ki wholesale price ki, ngi ki wholesaler. Ïa kine kiba suh jaiñ ruh ngi ai ka dor kaba biang. Bad ki retailers ruh ngi buh hi, lada ngi bun ki jaiñ sem printed ruh ngi don. Ki plain jaiñ sem lada phi kwah suh ruh don. Phi lah ban order ki jaiñ sem nangne ruh. Ki jaiñ sem ki dor ki long kumno, ki kheiñ meter ne ki kheiñ kumno? Ki kheiñ meter system hooid, ki jaiñ sem baroh te haba ki thied ki jaiñ ba plain ki kheiñ meter system. Sdang naduh katno tyngka i trai? Ki don ki jaiñ kiba naduh kiba 200, 250, 300 ter ter shaneng haduh 350, 400 ruh. Ki jaiñ sem ruh ki don naduh kiba, kine nangne kiba kham bha. Ki dei kiba 600, 700. Ki don kiba kham duna dor kiba 300, 350, 400, 500. Ba ka jong ka jong ki dor. Kine kynthei ba ki dei ban peit bha. Kum ki tap mo ruh phin kwah, ki Marina ruh phi ïoh. Haba pyni ka sik kine ki jaiñ. Kine. Oh, list no. Marina. Original Marina. Kine ki original Marina mo. Oh, kine. Jaiñ tap mo mi ïeit mishwa. Nangta ki Banaras dhara ruh ngi don, ki don ki quality kiba jem, kiba juh ban sem dei kiba at mo. Kine ki long comfortable ban sem, kine ki Korean mo. Ki dor kumno kine? Kine ki khor mo, ba shi ong da Khasi. Ha, ha. Ki dor kumno kine? Starting ki buh katno eh trai ki pa? Starting don 1500. 1500. Oh, di style bha dei. Ki shongkhia ba. Ki kwah ki choir ruh ngi shim orders. Ïa kiba leh theme ruh ngi shim. Okay. Audio stones, tang border kine. Nice, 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 nice. Okay. Oh, ki long Mawlynnai dei. Ta. Te la best ta. Jenny, kynmaw Jade, Jade. Jade, Jenny. Kine, kine, kine. 2800. Kine ki long kmie te hap bha. Te nangta de. Si ki de kumtu nang don shuh. Kine ki blouse sem. Kine dei jong Shweta Company. Kiba long stretchable naduh kiba raikhoh haduh kiba sngaid ruh lah ban phong ba ki long stretch. Phin ïoh bun variety, kine ki shining. Kine ki shining ruh ki don. Nga te ngam tip ïa, te ma nga shu pyni phi da ka video khnang phi phin peit hi mo. Oh yes. Katno tyngka kine? Katno ïa kine pa? Starting katno, hap shu ong starting. Kham suk. Kine ars, kine ba lyngkot kti mo. Ha. Nice. Kiba lah pynïahap bad ki jaiñ sem ki nara mo. Ki rong la la ki jong dei. Kine 200. Ban dei wholesale tang duna sa khyndiat. Nice. Jied noh kawei, Jenny. Kong Hep. Te si kli dor him fish tu, nga tian pet ki kli. Te ki jaiñ sem pat no. Ki jaiñ sem ki don la, ki jong, okay. Embroidery la ki jong, ki. Mynta, kine de ki? Velvet. Oh, velvet. Ba suh jaiñ ruh ka long kane na. Suh sopti ruh long dei. Okay. Kitai, kitu? Dress material. Kine ki dress material. Kiba suh na mynta winter mo la shit la. Oh, yes, yes. Mynta la poi ki aïom ïathoh lei mynta ba phi hap ban phong jaiñ ïathoh kiba sait, ba sait. Kiba suh mo. Ki suh jaiñ sem ruh, ki suh frock ruh kine. Kat kano kito shi meter? Katno shi meter kine? Kiti ruh hala la ki jong ki dur. 300 shi meter, 20. Ki don ki jong ki jong mar ki don ki quality te. Quality ba kham bha ki kham rem. Okay. Mynta de kine shane. Nai te kim khuid kine te. आगे जाओ, velvet है। Te kine ki velvet ruh. Hapa se kai khuid ki velvet phi? Sudrung velvet. Kito ruh ki don. Oh, kine ki long elastic dei. Ki long stretchable. Stretchable. Kumno da suh sopti. Ki long jaiñ sem ruh ki long, sopti ruh ki long. Kumno suh sopti ngi shynrang lom ne te try kine. Standard hi, standard ba shad disco dancer te ïa hap try ne ki jaiñ. Kine 50 re. Mut suh sopti patlun mithun ne te mo ha. Jaiñ ba suh kut ki khyllung mo mynta suh. Oh, shadei. Ki don ba leh shawl ruh kine. Hai, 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 hai. Oh, ngi ba don khyllung ruh te biang ba kine ki jait. Kine ki da kiwei ki jait hi, kine stretchable suda kite dei. Ki velvet. Kiba stang berben ha la ki jong kan. Okay. Kine ruh la ki jong ki material hi ki bun jait te ki don. Kine ki quality ki don. Kine ki cotton. Kiba suh sopti khyllung mo, sopti khyllung ïaw bei ba dang shu kha, sopti armet. Da kine ki suh hi. To, nata kine ruh, kine sopti. Stretchable ba lah ban suh kau. Sopti. Ki suh jaiñ sem ruh. Nice, nice. Te sopti shynrang. Kine ki shirt shynrang, ban suh shirt shynrang. Katno ïa ki poi starting ki dor? La ka jong. Kine ki jaiñ patlun. Ba tad duh katno trai? Sabse, ïa, offer, kaba offer. 200. 120. Phi lah ban order suit ruh nangne. Ki suit fitting ruh kiba best bha ka rukom suit nangne. Katno shim por ban suit? Katno sngi trai? Ar taïew. Da dei season trai ka katno shim por? Kham. Season to ai nong shi bnai ya. Shi bnai. Pyni hap hap. Mynta. Raymond don, Raymond, Lillian Tailor, Ocean. Okay. Hapni, hapni se nga kawei quality ba kham ler. Ba ler quality ba kham. Dei ka ki rong. Kane dei ka? Kane Raymond kane? Raymond Giltage kane. Best kane quality. Kane. Raymond Giltage best kane. और एक दूसरा निकालिए। हाँ, ये सब निकालिए। Oh, kine te ki light color ni best bha. Kine te ki hap bha bha ki rong. Ei, ei, Bob. Best leh ni ki rong beit. Kine kan kita. Yes, yes, yes. 1200 don, 500 don. Nice. Kane hapoh don kham duna da. Aha. Bad shajrong don katu kham rem. Shajrong kham rem dor, kine shapoh kham duna dor. Isn't it? Okay. Mut kito ki dus ngi ba mut ban ïathoh ne ba shong synran ne ki jingseng bad kiwei kiwei nga trai ki kane ri jaka ban best ïoh ki mar kiba hara rukom. Ki company phi buh, ki brand ni phi buh? Oh, brand Raymond, Radiant Tailor, OCM. Okay. Oh, Super Shine best bha kane quality. Oh, Elation. Ni ki shynrang ïa hap bha. Best bha la ne. Best katu. This is nice. Kine for sale. Fixed price. Kham sah kine lei. Da dei ba ïu ki ba phong, ïa te kine ki jait phong lyiur. Kane diamond ka ïa kane. Phong lyiur kine. Ah, diamond kane. Kane cheap. Ïa te stang ka long comfortable ha ne. Kane baroh kham duna. Dar kham duna. Ki jaiñ ki nep la phi kwah ha la ki jong ki bynta ki don. Kiba ki, kine hangne ki. Oh, ini la dep ne, mane dhara. Te mynta pynïa phi ki nep ki jaiñ, te ki namtai te kiba kwah ki nep ki jaiñ ban phong, oh, ban kup. Kiba su shoh khriat ba la shoh ka tlang mynta. Hangne ruh phi lah ban ïoh ki tlang. Kiba lah ban ai gift items. Kine kiba tap sofa. Tap sofa. Okay. Blankets. Kine ruh ki bed cover, bed. Te ki jingtap sofa ka, kano ki poi kita? Starting kano? Starting 1000. Starting 1000. Okay, ki wan ka kano full set? 16 piece. 16 piece. Seat, back and arms cover. Okay. Na bynta lai tylli shuki mut kawei ba heh ar tylli barit. Hooid. Kine ba tap ïa ki sofa nalor. Kane ban sofa mat. Ban shong. Ngi ruh donkam lah bro te ki ïa sofa mat ha office. Kane ba three seater. Bad kane ar tylli ki single seater. Nice. Tangba kiba don sinus ne te ym long lah. Em, kane te hap washable te. Ah, gitu. Kine ki wan by three bad one. One, em, ho, three seater bad single seater. But then five seater phi don em? Five seater sa poi hi. Okay. Mane la long ïa five seater. Ni la jrong katni te mo. Katno feet kane don? Kane don 5 feet. Katno shi set? Kane kumtu 2300, 2500. Don ki varieties la ka jong la ka jong. Kine ba phi lah ban buh sofa, ka mut, la phi don sofa ha ïing, da phi pynshong. Ha, mi. Ni, da kham. Mi don sofa ba heh bha. Bad kane kawei, ap, sa pyni kane. Ha. With set, with bed sheet and pillow cover, with quilt. Oh, ngi la ju ïoh gift teng kine. Oh, bun ha. Gift item. Saw tylli ïoh gift kine ha ïing. Wan lang bad pillow cover, bed cover. Kane. Bad ka nep ne. Oh, nice. Kane bed sheet and pillow cover bad kane nep. Kano kine ki shong dor starting? Starting kane kumtu 2000, 2500. Kane dei 6000 man ai discount ïa phi. Discount price. Ai discount phi 2000 tyngka. Wan mynta phin ïoh 2000 tyngka. 2000. Em, kane 2500. Oh, 2500, bakla, bakla. Ai sa 500 tyngka extra. Te kito ha la ki jong ki dor, ha la ki jong ki design, ki nep bad kiwei. Kine ruh mo? Oh, kine ruh. Kine ki dei ki jingwah, jingkhang jong phi ha la ki jong. Kine hap shim close up leh kine, kham itynnad, kham i ler leh. Okay. Kine ni ki, kine towel. Table cover. Oh, table cover, towel. Cotton. Okay. Tang ba mynta ai discount ka long 2000. Okay. Table cover. Kumba ban dei ba wholesale ruh ïoh em kine kine. Wholesale ruh ïoh. Wholesale ruh ïoh. Kine dei ki? Kine dei curtain, parda. Curtain. Blind. Blind. Kine shane ki dei ki parda. Kine ki parda, ki lace, ki blind, ki hala la ki jong. Oh, ni solid, solid la. Hato batai lem mahajan kine ki. Starting ne. Starting ne. Oh, kitai. Kane ruh beads curtain. Kine ki beads. Oh. Katu kan. 2300. Kine ki dei la la ki jong ki. Oh, ki long tu mo. Ka kano jingjrong kane. Ne jingkhang kumne beit na. Ha, kumne hi 4 by 3, 4 by 7. Breadth 4 feet, length 7 feet. Ngi te ngi hap la buh office te ba buh rah tiar rah tar wo lut la. Ngi hap buh te kamra shongkai ei kumtu. Okay, mynta kine. Curtain. Ki curtains. Oh, solid de. Kine te blind curtain. Mrung light. Mrung light and ka la ïohi ka sound ruh. Blackout, hooid. Sound ruh la bat bha. Kine ki jaiñ pyrda. Tied kong tied. Nga ai discount ïa phi. Katba phi kwah. Shim, shim. Kong Jenny shim katu pyrda. Kine ki blinds la la ki jong, design la la ki jong kine. Kine sa starting katno ki dor, shi meter? Starting 100 rupees. 100 tyngka phi la ïoh. Kine ki blind la la ki jong. Ki rong. Kane ka kynñiar katno ki don, 4 foot? Kane 4 foot kynñiar. Starting katno? 100. Minimum haduh maximum, baroh don. Quality. Tu. Itynnad, itynnad ba kine kiba long. Kine ba kano kine? Kum kano, kane? Kane 350 shi meter. 350 shi. Hooid. Okay. To. Bun bha ki kine ki pyrda ki don shane, kine don ki lace hangne ha la la ki jong. Te paralok lada phi wan hangne kane ka jaka ka dei hangne ha Ïew Khyndai Lad. Pynmih ïa phi shabar, pynmih ïa phi baroh khoit. Te ka mut namar ka jingthied jingpet jong phi, namar jong kane ka tlang hi baroh kawei, it is being taken care of ha kane ka jaka. Ki pyrda kiba ïohi lut, ki bym da donkam eh ban da da than, ym dei shu pyrda ne pyni la long noh, o pyri ne shu pyrda. Te ki don hi kum kine ruh, te bad kiwei kiwei ki jait. Oh, kine dei ki. Alright. Kine dei ki pyrda lace ne. Kane blind, blind ba heh kane kane. Oh, kine kam ayu. Double 9 feet. Phin shah pdiang sngewbha ha i kong hangne bym don khlieh bym don eh, te ban dei ba don kane ka jaiñ. Kane dei kine? Kine ki dhara. Ki dhara. Ki khor mo, ki khor. Oh, ki khor. Oh. Nice. Te hap ai. Da la i kumne te mynkmie sa ong, balei phi kham thied lang ïa nga. Ong thied nga lei. Ja. Te ayu, oh, ki shawl, ki shawl. Nga kham pat i ki shawl. Hap pyni ki shawl phi? Ki shawl, kynthei te kin kwah i bha ki shawls. Okay. Pure Kashmiri shawls. Oh. Design la ïoh la ka colours bro. Pure. Ki dor kumno starting kumno i kita? Itu la poi ki dor khon. Then 900, bad 800, 200. Kashmiri ne? Ha, pure Kashmiri. Nice. All formal shawls. Pure shawls. Te ngi la shu hi namta ki long kumne ki khynnah samla jong ngi. Kashmiri embroidery shawl. Nice, nice, nice. Okay. So, phi kwah sa wan peit hi. Bun bha ki, bun bha ki options. Kwah tamo. Oh, jaiñ tamo ruh peit. This is the tweed shawl. Okay. Nice. Kine ruh ki don, jaiñ tamo ruh kiba don. Oh, namta ki longkmie ki jong ngi. Kiba bun bha. Ki mei, mei ïeit, i kiaw. Kiba bun bha kiba donkam kum kine ki jait te. Woolen blouse kwah, bro. Woolen blouse ruh don. Yeah. Fancy. Nice. To, sa shu wan peit hi shane khnang phin tip kham bha kham. Fancy items. All bro. Baroh khoit phi ki don hangte. Chalo. Hangne mo kham heh kata. Okay, kham i bha. To, that is nice. To, na bynta kito kiba kwah ban thied na bynta jong ki jingïathoh, ki jingïaseng, ki festive season mynta kiba la wan. Kane ki jaka na bynta jong phi. Na bynta jong ki longkmie, ki khynnah samla, ki bun bha ki. Sa shu wan biang ni phin ïohi lut kine baroh khoit. Da phi kynduh lei kong Dari lei te nai discount thar thar. Ki dor starting katno kine? Ki ong tu? 200 starting. Wholesale tang duna khyndiat. 200 ki cotton. Okay. Nga la sngewkum trei dukan hangne. To. Paralok lada phi kwah ban ïoh ngan shu pyni ïa phi kane ka jaka hangne khnang ban kynkham suk. Nga kham pyni ka dukan ka dei hi, nga pyni shuwa shuwa. To, ka dukan kaba suk bha ka dei beit tang hangne hapoh, ha khmat Khyndai Lad hangne. Ka dei ka surok nangtei, ka dei ka surok, katu ba leit ïaid Shnong Syrbe, kata ban kiew shapoh Motphran, kata ban leit sha Khyndai Lad, kata ban leit sha Umsohsun. Kane dei ka ïew PB ïew Khyndai Lad ne. Ba kane dei ka dukan ne. Aditya Textile kiew beit sha jrong tu sak. Te lada phi donkam ei ban thied kiwei kiwei jingthied ong beit ba Bah Khuid la batai phi kane ka jaka wan beit hangne. Phin ïoh ïa ki mar ba best best lada thoh lut hangne. Specialized in gents suits, dress materials, curtains, door mat, sofa, all that. Ki shawl kiwei kiwei ki don lut. Sa wan na bynta ki khyllung khynnah, ki kynthei, ki samla, ki rangbah, ki shynrang bad kiwei kiwei ruh kumjuh. Mo sa kynduh phi wei pa video.